U Symbud Myntri Rangbah jong ka jylla i Bah Prestone Tynsong i la kubur ba ka jingïoh lum khajna jong ka jylla ka la hiar. Haba kren bad ki lad pathai khubor i Bah Tynsong i la ong ba ka jingïoh lum khajna ka la hiar na ka daw ba ka jylla ka hap ban shalan ïa u dewïong ïa tang kaba la pynbna bad pynthikna da ka Deputy Commissioner bad kumjuh ruh na ki rukom lilam ka bym shym la leh da ka sorkar jylla hynrei da ka Coal India Limited. U la ong ba ka sorkar ka la hap ban bud pyrkhing katkum ka aiñ MMDR Act ban sdang ïa ki kam tih dewïong ha ka jylla. U la pyntip pat ba don katto katne ki briew kiba la dep ban apply na ka bynta ban shim wai tih dewïong bad ki kam ki la ïaid shakhmat bad shen ka sorkar kan sa lah ban ai ïa ka jingbit kaba khatduh sha ki nongpan wai. Hynrei ka dei ban long pat katkum ka aiñ. Lah ban pynkynmaw ba katkum ka kaiphod jong u Comptroller and Auditor General lane CAG, kaba ïadei bad ka tnat Mining and Geology hapdeng u snem 2019, 2020 ka pynpaw ïa ka jingïoh duna bad kiwei de ki jingbymbiang ha ka jinglum ïa ka pisa kaba shongdor 113.80 klur tyngka ha ki hynriew tylli ki bynta. Because now coal mining, right now what we have to do is transportation of only those coal which was declared, which was already confirmed by the Supreme Court. Then now again, even auction process done not by the state government, it is done by Coal India. That's why by now we have to strictly follow as per the MMDR Act. As per the Act we have to follow. And then quite a number of them, they already applied for the mining lease. And the process is on. I'm sure very soon we will be able to issue the final mining lease to those lessee